Kani kadai ke Batesi TV. Refresh with Rupa Premium. Meghalaya's drinking water that quenches your thirst. Pinapay ke Batesi TV, ngipya sabhay pi Shiki Khubor hakimat kimat. Bargina pashwa Shiki Khubor na Kylleng benta jong katsila. Uba George Bilindo haga kanyo Tarik Kyllalyngkot aza apusan. Ula permena ba unya kun kum ukertong ka Umroy Democratic Front na Umroy constituency haka election MDC ka bansalong haka arpoi Tarik rumpang aza apusan. Hadin bau MDC bementa jong ka Maukenrau constituency uba Martel and Mukim ula rai ban shong thai no ka Hill State People's Democratic Party kala rai ban sei bujli da uba Toris EM ban penyakun yak election MDC na Maukenrau constituency ka bansalong haka arpoi Tarik rumpang aza apusan. Commissioner and Secretary ka Sarkar Jylla ubakmi Yakatanat Sports and Youth Affairs Dr. Vijay Kumar haka kanru Tarik Kyllalyngkot aza apusan. Ula hiar jurip yaka West Jante Hills balijngo ikijaka sa kijaka bam bari kijaka yalekai bala pinkre na kabanta ka Meghalaya Games ka bansalong hanong ba juwai baraka shnong wajer. Ka senjuk ki wahet shnong ri jantia kala kentu ya barok ki nong yalam shnong bari kipat ba nong shong shnong jong ka East bat ka West Jante Hills district bakin pende ya ka shong suk shong san hapo kishnong githau kam tam hakum kani ka por berang don ke election shaki artli ki autonomous district council rilum khasi bajantia ka senjuk wahet shnong ri jantia kala ai khublei kerpang ya ka sarkar MDA2 kabala shim ya ka rai ban pinkalano ya ka Meghalaya state anthem da ka bakan thoplang ya tin penar kasenjuk kala ajingero kerpang yaki nyawut ki MLA karilum jantia hapo ka jingalam jong usembut mitrang ba ka Jylla ubasnya balang dhar ki bala shingkhya ya ka jing angnut joki nong shong shnong karilum jantia kalampung ki khna ka seng khasi senrai ka bakhat khandai kan salong haka khat pratarik bat haka khat khandai Tarik Kyllalyngkot araja pusan haka shnong pun usla is khasi has a string lasaki baka jingpen kre menta karang ya sha sha chakaman ki nong sat jan nong ki baju im kamai jakpo da ka ba sat jan hawa duit maulai thlong kila kurkhu kedo yo ba te bor lang pathau ubala singam bar ubala pen urlong ya ka jingdawa jongki ban pinshna ya ka jaka sat jan ka bayada ki nong sat jan na ka singi ban slam khnang bakin yo ban pendam ya la ka kamram klem ching thun Kino yalam jong ka all jantia master role workers and labor union haka khandru Tarik Kyllalyngkot aza pusan Kelapan pau ya ka jingbom hun halo ka jingpen kiu jong ka sarkar ya ka bainong sngi lani ka minimum wages ya ka bala menjur dangshan da ka penhun menteri jong ka sarkar Jylla. Kinoyalam jong ka Federation of Khasi Jantia and Garo People North Khasi Hills District haka khandru Tarik Kyllalyngkot aza pusan. Kelapan pau ya ka jingsngau kia halo ka jingyat lat jiki bor badekmi jong ka North East Police Academy Omyam. Yaki kendon haba IY yaki dukan jong ka Nepa Shopping Complex Shiki Bar Jylla. Tang shiyo jingtip halo kani ki khot jong ka seng hapok ka jingalam jong president uba Luis Starling do haka zanbet khatsan Tarik Kyllalyngkot aza pusan kila hiar jurip daladi haka ba kila lap baki nyautli ki dukan pala yo shimwai ki Bar Jylla kim dan satya ya ka trading license naka Khasi Hills Autonomous District Council kumba ki board penyat kila dep ban bu hashwa ban IY yekini ki dukan ki badan Nepa Shopping Complex mentapat ne phaj Khubor na Kylleng ki benta jong kari Hendringut ki brio kunthop ya langut ki kenthei kila sha kem haki pulet jong ka West Bengal halor ka jingkhayitu ik drugs ki ba shongdor iwei point san klortingka Siliguri ya kini ka jingkhanra la le lang da ka Siliguri Police Commissionerate pat ka Special Operations Group Uwei ubrio bala subadan kti ura sha kem haki pulet ka Mumbai haka bayadei bat ka jingdung tari yaw aktor Bollywood Saif Ali Khan haka por bot mu balit tu ya ka yeng sa jong u habandra Usef ubala sha dung tari Henry Osien kat bau dang ya kun persha ya unong wan rung tu ula sha sumar ban mentau la lait na ka jingma kat ba ka jing toket kidang ya shakaman ki doktor hakawi ka hospital bala penyat da ka sarkar West Midnapur West Bengal kila sedang ya ka jinga ki sange trekam kum shibenta ban persha ya ka jingsha suspend jogi khat arngut ki doktor hadin ka jingyam jong ka wekalong kme ba khulung jong ka barang shukha haka jingkeno badai nakadaw jong kadawai ringers like date kabla kutpor kat bagi jingshakri bakerke baki OPD kidang terekam ka jingaki kanang ya peteng hado banweng ya ka jing suspend Rahul Gandhi ula jingo ya ka Ames Delhi ula ikendo ya kinongpang badi ki bahayeng asam jongki bad ula kentha ru ya ka sarkar namar ba ka jingbam shimkhya jongka yakitu ki basha penbor banthia asurong kat ba kidang ab ya ka jing sumbar
Ula pentikna ya kajing kershan bat ula penpau ya kajing jagi beriu ki basha ha kajing pang kajing kriat bat ikilat kelenti ke baduna. Ka Manipur kadan hakmat ha kajing penrung kerteng ya ki ka micro, small and medium enterprise ni ka MSME ha kathan chetela mingi. Da ka badan khat ar hajar sauspa lai pu prat li karkhana rit katana do snam arja khat san hadu arja khat khandai Shiteng naki kide ki balong try deki kenthei la ong umidrang ba kate ka Jylla en birin sing. Haba penpaw ya kajing persang kum kawai kalong ying kawai kerkom jing em. Bat kajing kershan ya ban sedang yiki kam la jong using ula penkesan ya kajing persang jong ka Jylla ha ka sing kam sing jam. Kajing penmi kam bat kajing thau kam. Bat kajing duna ya kajing shania ha ki mar ki bakong san ki bawan na bari. Hagni klimat panya pash Khubor na Kylleng kiti jong ka Pyrthei. Amduna ya ka country ngut kibriu kentup ya we shipai kilayap ha ka kan an ha ka South Sudan People's Defense Forces but ka Sudan People's Liberation Army in opposition ha negero county jong ka South Sudan kabala pelong ya palan nyop kena hajar ngut kibriu ban patch no ka jing sha thambor kalami na ka kan an halo ka Jakarta la CBN kala sapriang sheki jaka ba marjan kabala penjenjar ya ki jing persang man pensu Ka Ethiopia kalaban pai biang ya lai pulai hajar ngut kinong shong shnong ki bayak kenduk jing shabari hagin riu benai kum shibenta jong ka jing persang man penyajan bar kinong shong shnong. Ka sarkar kadang kun persha ya ki jing khayi brio bar ka jing trailang bar kiri ki basakta ban yarab ikinong shong shnong ki basakut kunthum. Ye ki kes hakathan shathila mingi jong ka Asia bar kathan Middle East. Secretary General jong ka UN Antonio Guterres ulakular ban a jing kershan bapura na kabanta ka jingkiyo bat ka jing shong shingan jong ka yok kot jong ka Lebanon da ka ba penksan ya ka jing ateli bat kibrio jong ka UN ka thmu ban yarab ha ka jing penkala ba kongsan ban penklan ya ka jing sanshar bat ban yarab ya ka Lebanon man job ye ki jing ki barang yai beteng bat ban tai pat hadien ya ka jing ale baladam Unong yalam ko Houthi jong ka Yemen Abdul Malik Al Houthi ula kular man beteng ya ka jing thma ya ka Israel ladaki jingher thma ya ka Gaza kidang yai beteng ha ka bawla maham ban le shu yeki kam shipai lada penkhen yeki kendon sange yasian kate kunhun ka kam ba kala pelong ya palat shiajar aspa tli ki jing thambor na du benai nai wing arza apulai kum ka jinga snok tilang bat kinong Palestine kinong kershan jong president jong ka South Korea Yoon Suk Yeol bala shakem kila pelong ya ka jinga lang mit habar jong ka Seoul Western District Court Hakabak la persha ya ka jing sha kem jong u bat ban persang ru ban khanglat ikinong toket bakin a ya ka hukum kem haka juk por kidang toket ya ka jing berngam penjap online persha ya u nong beshar u bala penskem ya ka jing sha set jong yun u he shipai jong ka Sudan u Abdel Fattah al-Burhan la berngam ban peliem ya ki shipai Rapid Support Forces bat kentat ya ka jing penjari kendon jong ka US halo ka jing keno ba thambor ikiriu pai ba Kani ka jinga kan an kabla peteng na du uyayong aca apulai kala shim ya palat arp kandai hajar ngut ki mensim brio bat pinkendria ya jan khasan million ngut ki brio ka jing ploding ha Los Angeles kala shim ya ka jing brio ba amduna ya ka arp ngut bat kala penjat ya palat khat ar hajar lai spat li ki jing tai ha ka ba ki ding ki ba he kum ka ding palisades bat ka ding eton ki dang me Wat happening ka jing pinmena ban sange yasian prapundung ngut kinong Palestine kentup ya arpulai ngut ki khna kila yap ha Gaza nakadaw jong jing her thma lingsun jong ka Israel ka barang yai beteng ki batmu ya jaka jong ki Hamas bat ki jaka jong ki Islamic Jihad ki ksyang no penyesuk kila pinbena ya ka jingate na ka benta ka jing pelan markelyang ki koidi bat ka jing sange thma ka balabu ban sedang ha ka singi blai Umitri rong ba do berim jong ka Pakistan Imran Khan bat ka kurim jong u ka Bursha Bibi Kila syarai set patok khat saw bat nyusnam haka kambam sap jongki ha al kadir trust kaba shongdor shispak dai po million pound kaying bishar kala pengat ru ya ka kuna rengkat bat ka jingsha set patok kaba khambun na ka benta ka jingbam siu ha pedeng ki jingkeno ba dan jingthmu san Pyrthei ka jaksa ka tna trikam haw jong Japan kadang penbhai ya ka program bala penshong nong rem ha ki satellite man khen antat ya ka jingjulo jong ujumai ha po ar lai kenta Da ka ba penon kam yik jing tim da ka jing khie jong ujumai hakuma moto hausnam arhaja khan riu kani ka jing sedang rengkat ba ka jing thmu jong ka sarkar man penyat yik jing ja bas ngosi ka thmu man pen bhai ya ka jing pen khre na ka banta ka jing khnyo jumai haba hakalawai hakari hi brok away
La saya sandali kimet yam na ka kamera karaoke kabadan hakamala kabapra jong ka Glodok Plaza ha Jakarta hadin bakala kemding hakamit singi balang. Kinong pelaj im kidang ya beteng manuat iki khat sangut kibang ja katba keyboard penya kidang tokit ya kadaw jong ka jingplu. U Benjamin Netanyahu menjurang ba du jong ke Israel. Ula penya ya ka jingalang jong kenhun menteri na ka benta ban menjur ya ka jingete na ka benta ban pelaj ikinong syara bor kibala syasa da Gaza ban ya ka jingete ban sange yasian. Ketika jingete kebala yakran ha Qatar kan terekam hadian bala menjur da ka kenhun menteri ha kabala kemi lenti bakinong syara bor ansa pelaj no ha ka singi ulai. Kinong tokit jong ka South Korea kilapan ya ka hukum mankem ya presiden Yoon Suk Yeol ubala syak penrem halo ka jing penjari ya ka an sipai ha ka laitri uno pra da ka bakeno ya u ba udan jing nek persyak bat ka jing penan kam bakala ya ka bor. Kayeng besar kala kentat ya ka jing kerpat jong u ka batuklar ya ka jing syaset patong kabade ka mukadima ka beningkong ka bakum kani persyak ya presiden ubarang syong ha ka syuki ha ka history jong kali. Tikitu kilang Khubor hakimat kimat mentasni. Kublai.